hadin bala syak penduk no ya kahok mentavot nadu usnem arjanyo kipat nong syong snong jong ka umriang mau yam siem bat mau belang mau yam siem dang sian kata usnem arjar pulai kilala ban pendrung biang sya Meghalaya rengkat kinong sensyar snong jong ka snong mau yam siem bat kiwei pat kilong kemi ki bala kampau ha kate ka thain kilala ban pen urlong bat pendrung biang ya kate kahok ban yo biang sya jelam Meghalaya kadai long baga jingi trelang dai kong aisiful ke musulman kawin na kilong kemi jong ka snong mau yam siem ka baju senyang haka imlang salang ujinar son marak Hetman jong ka snong umriang bat u Hastings sangma u badai u second president ka snong mau belang mau yam siem kilapan pau ya ka jing sengo kumen shikade laong ba kitai ki artli ki snong ki habha po uput usam jong ka West Khasi Hills district ka badang deru apo ka jing san char jong sim Paul sim ka hima nong man sau sim ship bat kate ka thain ka don haki khaput hapdeng ka jala Meghalaya bat Assam bat kaderu ka snong ka badang don ha ka jing song suk song sngai hadu kini kisngi klem ka jingnya kaja khaput to ning kong eng ai ngu yo ublei ba ulelam lim tiangi hadu kane kapor benglang poisuk poisan hakne kasnong mau yam sim umriam mau blang ulelam lim tiangi te ngai kublei ru epi kilong kimi long pa ki bia don lang hane ki ru rong ba ki sordar sinong kinong peniat jong kasnong balai bangi wan khnang hakane kasi ka bamenta na ka benta ka jingkit ka bakhia ya ka jaj benriu hi barok ka we te ngidon ka men sim ka bakhia ni sawan ban jam ban yuk jat biang hakane ka sinong ka jongpi nadu usnem nadu kitarik ka ba arhu pratrik banai ba shipho ar hajar ar puar nilawan yuk jat hakane ka sinong ka jongpi ba pilapen pau ya ki jing barok nak pedeng jongpi ba tang ka epic group hindon syu chapo Meghalaya nadu usnem ar hajar nyau las kisnem pilasya ban dilit no te nadu katu katarik ngalawan ban yuk kejat ne kasinong ka jongpi ngala tre sitom bat ngala wat kilat kilenti bakumno ba pinla ban yo rung biang chapo Meghalaya te da nga ai kublei ru ya u electoral registration officer jongka Rambrajar ngam assembly constituency ubala yarap kertang bat ubala sngau menjur ya kade ka jingkwa ka jongi bat jong upaj ba ban walam biang syapo ka la ka jong ka jelah ka ba i ka jongi kumba ki hakipor ki ba la alek ba ki la syai jendat party dong kija nge thangna personal na sunggo dak chakna sa ta ohi paran ya kaning ro ugo ta te du khora simang akan chakna nang gen ya kaning ro